Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Eksamin SSLC kebala penyai dengan Meghalaya Board of School Education kala sedang mentakasngi ke sau terik uleber bat kan kut hadu ke arpu nyau terik uleber arajar arpu sau hakeleng ki Jakarta ho eksamin hapo ke jela ha West Jaiñtia Hills District baro ki Khynnah ki be kunyi ke eksamin SSLC ki long sau hajar lais pa prapu wengut neki khatn reo tuli ki center neki Jakarta ho eksamin katba East Jaiñtia Hills ki don arajar arspa alai pu arngut ki Khynnah na ki hinyotli ki Jakarta eksamin la sakhiru baye ke eksamin SSLC hapo ke sor joai la penlong ha ki sautli ki Jakarta exam na ki center ki bekintum ya ke North Liberty Higher Secondary School joai exam center Marian Hills Higher Secondary School KJP Sinot Mingi Higher Secondary School but Government Boys Higher Secondary School haba khen kelum baro ki Khynnah ki be kon yigene ke eksamin tang hapo sor joai ki long khat khandai spa andre pu prangut kin thop yiki Khynnah shnrang bat kin thei ha North Liberty Higher Secondary School ki ladon south spa andre pu laingut ki Khynnah ki bawan ban tho eksamin ki khat lai teli ki Skul ha Marian Hills ki ladon hadu south spa nyo pu sangut ki Khynnah ha KJP Sinot Mingi Higher Secondary School ki ladon hadu lai spa prapu laingut na ki khandai teli ki Skul katba ha Government Boys Higher Secondary School ki ladon hadu nreo spa sapu nyongut nalor ki Khynnah ki ba pule ha ki Skul ladon ru ki private candidates but ki compartmental candidates ki ba wan Ïakhun yegane ke eksamin tan kongenga wish all the best yagi Khynnah ki bela exam baro nusnem arja arpsau naga SSLC bat kumjuru naga HSSLC te nusnem haganiga center North Liberty ka SSLC kidon South pa nripulai candidate baro barna kita sispa aku argut kide naga School North Liberty but laispa sapaway kide di way pat Skul but haka SSLC kidon kumba khat lai Skul kibila exam ni ka center but haka HSSLC but kidon sispa prapawe ngut ki candidate kila exam but na kita kandai ko sangut kide na North Liberty but prapo saw kide nagi way pat Skul te kumjo honeus nem kum hagi snem kibla lay nasngo day ban kid bokid ruyang ban wish all the best yaki Khynnah Skul omtang jong ka North Liberty nre jong barok Skul ki bele akani ka center baragi way ru ki center bakinya le baha jing duai ki jonga yo blade try kan rat di bakin yo e gamet ka basot ka bakhia roi bikin yo ban tho ki exam ki jong ki ke baglapan kre barok sisnem te gini hi kenten ngam dan sibon banong nre nga syukit bok ruyang lang ya paro Khynnah Skul ki bele ini ka exam class 10 bat kumjur ka exam class 12